Ka jingkhublei ïa baroh kiba sngap bad shahshkor ïa kane ka khubor ba ngi ju wan sha phi ha ka kyrteng U Jisu Khrist uba U Trai. Ka khubor ba ngan kren ka long, wat trei minot ban ïoh ïa ka jingbam ban jot noh. Ïa kaba nga pynshong nongrim na ka Gospel u Ïoannis ka lynnong ba 6 dkhot kaba 27, kaba ong, wat trei minot ban ïoh ïa ka jingbam kaban jot noh, hynrei ïa kata ka jingbam kaba ïasah sha ka jingbymjukut ïa kaba u Khun u briew un ai ïa phi, namar ïa une uta U Kpa U Blei hi u la pynskhem. Ka jingbam ka long kaba donkam ïa uwei pa uwei u briew. Ngi tip lada u briew um bam, ka eh ïa u ban im. Kumta ban ïoh ïa ka jingbam u briew u trei, u ktah, u wad lad, u wad lynti ban ïoh kamai kajih, ne ban ïoh ïa ka kam ka jam, ban kamai pisa, ban pyndap ïa ka jingdonkam ha ka doh, ban ïoh ïa ka jingbam ha ka doh, ban lait na ka jingthngan bad ka jingsliang. Hynrei haba ngi ïohsngew aïu ba U Jisu u hikai ban ym trei minot ban ïoh ïa ka jingbam ban jot noh, u kren bad u kdew ïa ka jingbam kaba kynja mynsiem, kaba long ka mynsiem u briew. Kumba ka doh ka donkam ïa ka jingbam ban tei ban san, ban koit ban khiah, ka mynsiem ruh ka donkam ïa ka jingbam kaba dei biang. U Jisu hi u ïohi ba ki briew ha kane ka pyrthei ki ïabeh ki ïawad ïa kiei kiei kiba kut noh tang ha ka pyrthei. U Job u ong, lyngkhuid nga la mih na ka kpoh ka kmie jong nga, bad lyngkhuid ngan phai pat sha ka. U ïohi ba kim da pyrkhat eh shaphang kaban sa wan, hynrei ki ïaleh ban trei minot, ban trei shitom tang ban biang ha ka doh. Kane kan ym wanrah ïa kaban pynhun ïa ka mynsiem jong ki. Dei na kane ka daw ba ngi ki briew ngi lah ban trei minot, ban trei shitom katno katno ruh, lada ka mynsiem kam pynhun, kam lah ban ai jingsuk ne jingtngen da lei lei. To ngin ïa peit aïu ba U Jisu u ong ban trei minot ban ïoh ïa ka jingbam ban ïaisah sha ka jingbymjukut. Ka mynsiem u briew ka dei ba U Blei u ai. Haba U Blei u la thaw ïa u briew, u la pynsat ïa ka jingim ha ki tlukhmut, bad ka la long ka mynsiem kaba im. Kane ka mynsiem ka donkam ïa ka jingbam kaba kynja mynsiem. Ha ka dkhot kaba 33 bad kaba 34 ruh, hangne ngi ïohi u kren shaphang ïa lade ba u long uba la phah da U Blei sha ka pyrthei ban ai ïa ka jingbymjukut. U long ma u kpu jong ka jingim. U ong, nga long uta u kpu jong ka jingim. Jar uba wan ha nga un ym thngan, bad uba ngeit ha nga un ym thngan lano lano ruh. Ka jingbam ba ngi bam man ka sngi kim long kiba neh sah. Ngi hap ban bam bad ïai bteng katba dang im. Bad dei kane kaba pynlong ïa ki briew ba ki trei shitom ban ïoh ïa ka bam, ka long kaba bha. Ka ktien U Blei ka hikai ba uta u bym mon ban trei, wat ai ba un bam. Kaba sngewsih ka long kine ki sngi ngi im, ka jingtuh, ka jinglute, ka jingpynïap, ka jingrah bor ban dawa pisa, ka jingbamsap ka jur haduh katta katta. Ki briew kim dap kim hun ïoh katno katno, kim sngewhun ban ïoh khyndiat, hynrei ki kwah jubor ban im pahuh, ban leh pahuh, tang ban ïoh ïa ka jingbam ha ka doh. Hynrei kim sngewthuh ba kine baroh ki long na ka jingthylli ka mynsiem. U Jisu u ong, ka jingbam jong nga ka long ban leh ïa ka mon U Kpa jong nga uba ha bneng, bad ban ïoh ban pyndep. Kaba kren ba u dei ban kohnguh ïa kaei kaba U Kpa u ong ba u dei ban leh. U Jisu u kren bha ïa ka jingïadei bad ka mynsiem kaba donkam ban tei ban pynsan halor ka nongrim ka ktien kaba im U Blei. Ka mynsiem u briew ka donkam ban ïohsngew ïa ka ktien U Blei bad ban kohnguh bad ban pdiang ïa ka. Ka mynsiem u briew ka long kaba kordor bad kaba rem haduh katta. Da ei yn ïa plie ïa ka, ym da ka riewpap ka ksiar. Mano ba lah ban pynim? Em, ym don, dei tang U Jisu ba long u kpu ka jingim. Da ka jingïap jong u ha ka diengphna u la shim lut ïa baroh ki jingkit kiba khia, ka pop, ka jingpang, ka jingkhuslai, ka jingduk. Tang ma u uba don ka bor ban pynhun ïa ka mynsiem u briew. Lada ki briew ki wan sha u bad ngeit ha u, u kloi ban ai ka jingsuk ba shisha. Namar U Jisu u ong, uno uno Uba ïoh ban bam na u un ym ïap noh keiñ. Ka jingim khlem u Jisu ka long lehnohei. Ngi lah ban ïoh lut ïa kiei kiei ki jingdonkam ha ka doh, ha ka pyrthei, hynrei kita kim lah ban pynim ne don dor ei ei. Shuwa ban pynkut ka long ka jingkhot ïoh don na phi, phi la pynlut por bad wad tang ïa ki jingdonkam ha ka doh. Hynrei phi la klet noh ha ka jingïadei bad ka mynsiem. Lada phim don jingsuk jinghun, phi sngewthylli ïa lade, phai sha u Jisu, wan sha u, u khot, ai jaka ïa u, phin shem ka jingsuk ha ka mynsiem. Dei kane kaba u Jisu u ong, to trei minot ban ïoh ïa ka jingbam kaba ïaisah, ïa ka jingim kaba bymjukut. U Blei un kyrkhu. Ngan duwai. Ainguh Jisu, me la ai la ka jong ka jingim na ka bynta jong ngi ki briew kiba la jot kiba la rem. Me wan ban pynim, ban ai ka jingpynim bymjukut. Me long u kpu ka jingim. Me ong uta uba wan sha me, uba ngeit ha me, u don ka jingim bymjukut. Kyrkhu ïa baroh kiba sngap, kiba thrang ïa me ha ka jingim jong ki. Nga duwai ïa ki ba don hapdeng ka jingpang shitom, don hapdeng ka jingeh bad ka jynjar jingkhuslai. Trai, leit ban ïashem bad ka jingdonkam jong ki. Ai ba kin mad ïa ka jingpyllait luid, ai kin mad ka jingpynkhiah, ai kin mad ïa ka jingpyndap. Ba dei tang ma me ko Jisu uba long u kpu jong ka jingim, ba lah ban pynhun, ban pyntngen, ba lah ban ai ka jingsuk. Nga duwai ïa kine baroh ha ka kyrteng u Jisu. Amen.